Da gijing sokya ka bajor halor gijing sha wen kam jubor ka to kanengot kinong tre asha haga district ribhoi. Nagaliang kinong ilam ka kanhuan Meghalaya Asha Workers Union kilalit bani kando ya u deputy commissioner jong ka district ribhoi Abilash Baranwal. Ban panjing shai bat ban phatu klar halor kini gijing sha wen kam ka baklam nongrem jo kinong tre asha. Haga ni gijing le ikando yu deputy commissioner nagaliang ka kanhuan jong ka Meghalaya Asha Workers Union. Dalam da ka advisor ikong Sony Kharjana lembagi dikot rengkat bat kiwi-kiwi kinong tri asha. Ko melapen pau dikong Sony Kharjana lapen tip ba keladon kat tu kerengut kinong tri asha kibla sya wen kam jubor bat klem kanong rim halor kajing wen kam yaki. Ilo ogru panagaliang ka kenhun jong ka Meghalaya Asha Workers Union ka kedup at pet kijik ya kinong tri asha kejela kadap da kajing sokya halo kajing sya wen kam jing kinong tri asha. Ikong Sony ile tho ba kajing kendo deputy commissioner ulah sepentip bala wen kam yaki. Kat tu kerengut kinong tri asha kari halor kanong rem bakim shimlat tri bha. Nari nakaliang jong ka union part ki yang scam bala syu wen kam klem nong rem. Bat klem ka jing pentip lupa kat kum ki kendon bari ban pentip shwa kata lai benai shwa ban wen kam yaki. Shoshuru nakaliang ka union kala kentu yo deputy commissioner bon chimkia bantu klar halor ka jing sha wen kam jong ini nong tri asha. Kiba kilaong bagila trishtam man pendep eliki kamram na kapor shakapor. Barki bor sarkar baru ban bishar benya halor ka jing sha wen kam jong kini kinong tri asha. Tingi sutu hadian bakalong bangila dab yo katak shiki la yo ulum kita gijing pentip na ki asha bila sha penduk kam kelong bangi kwa ban kenduk ban panjing sana na DC bala di DC ila ban weng sendani ki asha ki balu performance ki bangi tip baka jing weng ki asha kelong baki low performance dan ki duna ka rukam try tingi kwa ru ba na kaliang jungi be ban sha bala DC ila ban weng ki asha ki balu performance balai imla ban solve pede ya ke problem baki rang ba snong ki weng la ka weng ki asha wala ki dei ki asha ki bateri baru kimla nama idisi imla ban solve kata problem makara du mentaru tingim tip idisi ile ko menutang ba kadai tang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na idisi hangin long po ti henry hadian bang layo ban ya kran mark mat bi idisi mentasngi ila da pensyai ka ya ka meeting ka bila da syong bat na po dia mechu rim district hi bagi ong ba asan banai mentang la syong ila ya screen bahai ki asha ka tu ni ka asha ki bom tri bah ki belu performance kadai kalong bagi ong bangal adap ong yaki gila direct ya di amco bakin ai shwa da ka warning letter lan da ka jing pentip bakin sa sha weng kam la da kim perform bahaya ka kam ti kata kadai kementahan ri menta pada kalong bang ka ba pensusi yangi kalong bang ui menta ba kawan direct bet na po di amco banwan bet kadai ka kisti kawan be haki headman haki rang ba snong umdei direct shiki asharu ban weng kam kataru kadai ka siti ban weng ban penduk nas nani ka kam bat sa ka wei ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni disi kalong bet ba hadu menta baki asha kila asha weng kam ide ban penyo ba hiru ya ka bainong joki ba kila dap try ba kila asha weng kam katu kam ka bela dap try menta arna la lesi kidan ki bompat yo lut brokat kide ban yo biang ya kataka ya ka bainong ba kila dap try halo jing try kam joki asha ngi namar ba ngi suthu kidan ki asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki asha ki ba so put incentives hot adu mentang magini ki nai bla dap ngi la ikran semakin incentive ka state kala yarap hiru kata ti kidan ki benta-benta ba ki incentive ki so put banalai banai teng ki asha ki hapan wat kam da kawai extra source of income namar bagi hap kersan ki yang kesem ti banalai banai kidan ki benta ki kidan ki banai ki so put ti kimban se tetang ning bajong kataru ki asha ki hapan wat kam da kawai ban kampen supino ti kam asha kedan ke benta kata kidan pada ki asha kidan ki ba kidan ki jaka ba kamlong sa nong gondong ba tikim la ban ai report man ka banaru kadai ka network problem ki haban wan la dikiduna ka kam jingyo khnya tok natang si banaru kila semut ngai bisa bayo badet tema tikim la ban wan positive ban wat network tikataru kadai ka problem nang ta shushu kadai tang ni biki asha tang kidan ki ba kidan kadai ba kimdan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban pet 24 dua siki namar khap sumar hi maki kidan pada ki asha ki bom don kpa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem kada pang abna lai banai hanre ngam ong pada barok ki asha kin lap kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketuk ni ki asha ki basa wang ki la sisa ki la le shubuk kin mar ba kumal ong isam ta ulang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki asha ki ba kampo fans kun tenteng la dan la pramnai khandai benaru kata kolong bangin la ka hanre ki dei bantre hiru ka kam tang ba kadai kata ka benta ka ba kidan pada kita kidau ki beki asha ki kamduna ke performance
tang balong kidan pada katukan ni baki kilap sisa bagi dunah mereka warning letter dan mereka shiti kidi bakan a kidi ban a ken kenang bikin lak performance kila nikin perkat keno ti baki deben shim kidi stu kim lak ban le shui ka kam tikila da kabasok kan pen ngoram ke jenglong breu kan ka pesngoran na du bas dang kila shia khot kum tu claim appointment claim da you claim da shim te wik na exam ta laman ban bread la ka bread iki asha kick la ka kick te kata kan ka benta kalong bai ba ngiso sen ai kan namar ba kumun shaki kro to wan penbor ki asaman gisnong penbor bikin simi ka kam nda menta da por kick ka kick klem kono ka jing ajing tip ki prior kata e swab kapor kan ti kata ka benta bas rusi anak leng jongi hanrei kal asai ban i disiru ila kular ban nang ni khmat da kadan kum kataru ngin aiswa da kon warning letter lai benai shwa ki ngin pentip baki de ban bangin sa shaweng la da phim perform hai ka kam